XVC jong ka KHDC hen ni kasingi kala shim ya karai ban pelat no ya barok ki area jong ki nong trai. Kuntop jong ki prangut ki MDC barim ki bla jam ko dema persya ya ka KHDC. Habe kren chikilat pathai kubor hadin bala wai ke jingelang ka isi usi am ka KHDC uba penyat ulai thu ba ka ni ke area jong ki nong trai barim bat bala shong thaj bat kum ju ru ki MDC barim ka poi Henry Point San Clor. Ulai thu banalor kini kadon rusa kawai pat kamokodema balabu jor daki arpu arngut ki MDC barim. Hakabe day bat kani hi ka area. Bat haba kadang don menta ha high court bat ulai thu ba nakaliang ka council kan sa jubab ya kani hapok lai benai kumbala ipo da ka court. Ke kabaningkom nakaliang jong ka isi ngila don ka jing thu ban bat nilarai ru hatri ka isi mintasni bahkan ni ke isi batumai kan pelaj lanye kan tun kuit no ya baru kini ki areas ki ba sa jong ki employees ki jungi ki staff ki jungi ki officers ki notre baru klem da jer keteng ya ka ba kum kano kata ka areas de baru ki ba la kan thup lang ru wat ya ka areas jong ki prangut ki ex MDC ki bla job ya ka case baki day ban yo ka pension debat kaniru ke areas kadon kumba arp saulak nam de ringkat bat ki areas jongki present employees ki badang don menta ki staff ki officer bat kumjuru ke areas ke badai ka benefit dan ka jingyo benta jongki staff ki bala retired dan ki officers bala retired baru ka kot jan kumba riu kulur shiteng de ya kani nakalian ka isi ilashim da kawai karai ba ngin pelai no shen ya kani ka areas baru shikini pada ban jo de kini ki areas ngamla longam yo hi baru kai long tikna de hiri kidon kibla shisnam tam dan bla arsnam de lala ki jong ka areas ka de babun hi ke de jong ki employees kibla retire ki officers bela retired kaba arpat ke areas kaba bondu de jong kini ki bedang terai ki bade benjo nama po state government ki babon ki layo laki jong ki benefits ki jong ki but kaba lai pat ki areas jong kini ki ex MDC ki jungi ki MDC ki barim prangut ki bajok e ka case po high court kani baru khait la ni ken kulum lang kamut kadan ke areas kumban riu kulur shiteng de kaba dan kaman siu bat nakalian ke isi ngila rai ba ngin pen kuit no kat pala loi ini khnang ba kanam dan jing e pat ikini staff ki bade hop man yo kini ke areas bat kunjuru ban shai kala don ru ka we ka ke sapo high court menta kabala file da ki arpu armut ki MDC ki ba rim kamut prangut de ki we hi menta sa arpu armut ki la file ka case po high court bat kakut kelapan jing shai ni atau kumno ban ngin le kani bat nakaliang jungi lapan por lai bunai ban wat kilak kenti kumno bangin laban siu kini ka pension jungi ki apa